Khi con đi bật chẳng nó khi Okay. biết chăm phải Siang mana deh con đi football. Lagi thiên bên nè. Ka shum jung hun ka dei ka kun suat ka baladon kumba khat sam snam ka arta bat ki kmi ki kpa jong ka ru kim don shu isa no ban imena andre ita imena jong I shum jung hun ru ile ben balat I bat ha ka wi ka sngi ka phet tu no nang ta te ha ka wi ka sngi ka lawan pan chakatre ha ka wi ka yin ka do ong kong su bha ai jing tre lem yanga Namar ngam don kmi don kupasyo so bhase isin elem yenga tang ban yo jakupo henry namar pa ita ikong idon tang iwe ikun kenthe bakal tang iribok te ilasha ya isham jihun pansa no hangta bat ila aja ajin tre ya sham jihun henry ha ka we kasngi ikong ila ong ya isham jihun Padai ban pendap ka kam ying menta kasngi namar ya pha ngala aja da pam dap hadu arba je shibet ya pha ngan be no te hap deng ka jung bun kam bat ka weiru ba I dangkan mausa ya ki kmi ki kpa kamla ban pendap ya ki kam ying te kat ba ka por kala de arba je lawan poi ita ikong iyo I ba isham jingkhun idang trekam iong balei pampadep isham jingkhun iong em phaitin kansan ikong ngala dep ong lupa ya pha nadu menne arba je shwa bangan poi phadei ban pendep lupa ka kam yeng lam kumta ya pha ngan be no te menta te ya pha ngan be no te ikong ila lej bet wut shaka sham jingkhun Kala shim ya kakti jongka bat kala mut ban be no ya ka shabar te kindet lawan poi ulok jong I bat kilayania bun ktin hangta namar ba uni ulok umsa ya ka sham jinghun ban mi no na ying jong I te haden arbnai ba ka sham jinghun kala sa hangta rengkat bat kamen sim Kendrum kendram tang da ki jing jinjar te ulok jongka ula letre shawe usa kumpa ar nelai tayo tam te la jiaru hakawe kasngi ba isham jinghun im lap dep kam yeng te ikong ila ong na do ndreu baje hado khandai baje tang ban sar yeng ro phampat dep Bo katu khilet reino shalom isham jinghun iong ngampat bamja phikong iphai ktin da ka baong da pha la dep ne phampat dep ru khilet reino kloi shim kane mu khiu khilet pandep katu kakam badangsa shalom te isham jinghun ila let bet wut sa jing tre klem bam klem de ringkat la jing jaw umat te la poi kumba shi baje la ne ar baje no phaisngi isham jinghun ila thangan bat im la treshu te ila let no sayeng te ikong ila kli phala dep katu kakam padangsa shalom em pandep namar ngala thangan ja palat jubab isham jinghun balei pha klam pandep katuru pham pandep kam ying ru pham pandep menta kasite ya pha ngan om aija phai kten ikong isham jinghun bakli hapdeng ga jinglong khun suat I hap pansha thangan bat I klam yo bam baro shisngi te hakawe ka step katba ikong idang patai kam ya isham jinghun I ribok
ila ngap tu na kendong bat ila aija ya isyam junghun ha kapor ba kakmi kam don hayeng bat karibok bakalaong ya isyam junghun wat sungsi bat wat khuslai duai ha ublei bat kerman ba ublei unri unnang sumar ye phi ha ka jing im jong phi ong karibok namar ba karibok ba kala teplut bat yo ilot ya ka jing le ben ka kemi ya ka syam junghun bat karibok kamla sya syu ban buri halade ya ki e kaba kakmi jong i kale ben ya isyam junghun watla idang khanna ru ban se i ha ban pen sung thu bat pensyai ya kakmi khnang ba ka syam junghun kan yo mat ya ka jing suk te ha ka wei kasngi kat ba ka kmi jong i ribok idang tho kon i la ong mei balai phile ben ya isyam junghun kham tam idei ikun suat bat balai phi phatre kam ya i man kapor ting ting mayo i ba i chau umat mawai marwai namar ba itre shitam palat bat met bat sngi bat wat om le ben palat ya ki kun suat kun rangli ha jing shisha ngide ban iet ban le pha ya ki kun suat khnang ba kin yo mat ka jing kumen ha ka jing im namar ka jing sorong ka wan hashwa ka jing jot kat ba ka kmi ka dang snap ya ki jing ai jumut ka khon reng kadru bat i ai ka wei ka story ba i pha pule ha i te ka kmi ka la pule ya ka story na do bastang hadu bakut lengba da ka jing sneng jong ka khon bat ka story ba ka yo pule kala penong ya ka kmi jong ka ribok pan kala ka bamut bat ila perkhat te madu menta kasngi ngaru ngan le pha bat ngan persang ban kala ka bamut no khnang ba ka khon bat isyam junghun kan yo jung so jingkman ha ka jing im jong ki ka ban sawan Hari best hari kon story. Dar mai ga ong wala pinan ha ka ko in ter ga petik ka ong pi kan mana. Ya na tu ka syam pa. Ai pa. Oi, Record email. Ai syam. Mama. Ano la tu syam? Syam. wan dai kami. Kan ka. Kam. Ano tu ka syam? Try na lang. Try. Ai syam. Mawan dek kemudian engkau kemai dong deh. Wan dek chong. Ya đẹp cam. Ada bangja. Ikpa. Nam kong lam ni de ong lam step. Na ki dia leo ki jam kong na syam. Di thit jang thong. Biang namar. Baju thong ka ju thong. Ane. Biang sa thit no sa. Biang. Biang. Tại ngài bên thiết đấy á. Thiết này thì bà bạn mất sẽ Sa thit la kami. Na. slide đấy sẽ thì làm sao không? Nhắc phải đi khen nó. Kreno. No, hai. Sa ya. Sẽ làm trong không? Không xem. Comment kata ada titik mai lah kami mau mungkin. Ngobrol kata lah sekolah lai wan pa. Lai bahagia kami macam ti jalan ke ajar yang. Tapi benda mereka ajar kan. Ikut benda kan. To lihat aku kata ada ngaji membe sutulah kami kata ada. Jiran be komitmen semua long run tu cikla ada. Siapa namanya?
Siapa mana siapa? Ini kecil dan mas. Kon warna lama mai. Lama. Siapa yang ini sabar canggung. Jadi yang saya highlight. Ini dah mak. Sabar canggung. Jangan yang riuh. Khi con đi bật trăng đó khi biết chăm phải cái mì ôi một ông nó có ai mà Jason Ain Markashem để các bạn mà nhìn lịch phá school này đó phá cắt nó bật con mà con nó là được lên để phá cắt nó từ mà có cả bé biang so ông nó cả con kinh bàn sim nó không phom mà làm ta school mà lấy cái dư để bàn lấy làm cả xem rồi mà so ông cái ha con này cả con nó phải xin phong một step cái con ơi con ta đang lấy gì chôm để here đây trong nó một ông vẫn nói là ta bên sim phom nó thì untuk school và lấy phim mà terus kemana kamu ya ke siam ha nama ganti nama ke siam di sekolah ha sampai siam ha siam bila ada buan hana saya yuk pet biang itu sepi oh kap biang deh chom tenang am kan biang kan bisa try lagi haban sekolah mama nama apa sim kampung makikun tapi satu kami sekolah pertama ke mama sesima sesima kampung kan di sekolah ke siapa hebat adalah di sekolah ada biar menteri kami lah dia rasa teringat dan menteri saya rapi lawan sekolah Rajitri lah kemarin saya warna rapi lah dan lawan sekolah dia saya warna rapi yang